Hello bro, welcome back to my video. De hagan ke video nga kapan kran halor ka jingsa pentut jong ka jinglenium Christmas ki Kristan menta usnam arjar arfosan hari India. Katkum ki jingmi hakilat patah kubor. Ka jinglenium Christmas jong ki Kristan hari India menta usnam arjar arfosan. Kamlong ka pasingan. Namar haki jela kum ha Kerala, ha Chhattisgarh, ha Madhya Pradesh, ha Assam, kum juru ha Delhi. Ki niam Hindu. Kamtam kini ki hit niam Hindu. Kum ka RSS ka Bajraldang bat kiwe ki kenhun sit niam du. Kila pentut ya ka jinglenium Christmas jong ki Kristan. Ngai sukwa penung kumne ya ki sit niam du. Balai pia pentut ya ka jingge jong kiwe. Kan mau ba ka rindia kam dai ka ri jong ki Hindu, ndrai ka dai ka ri ka ba shalat du ya ka no ka jinge. Kadai ka ri ka ba shalai lo cha kano ka niam kam dai ka ri na kam ta ki Hindu kan mau ma phi ki Hindu phim dai ban le rudum lane ban le ruklau phi dai ban burom nam ya ki we ki niam ritpat ki badon hapor India phim dai ban le don bor ma phi phim dai ban nyoben ban le ben ki we re phi dai ban burom nam ya ki we ki niam ritpat ki badon hapor India. Kane ka jing pentut jong kini ki sit niam Hindu ya ka jing rakhe Christmas jong ki Kristan menta usnam arjar fusan kala penkhen ya ka riti sungsar jong ka India namar hapo ka artikel arfan hadu arfupra ki kren shaphang ka right to freedom of religion ka mumut ka hok ka basala lu ka jinge lane ya ka niam hakabede ka niam ka konstitusi jong ka India kala shalat lut ya no India ban nge cakano kan niam ban lekemen ban mane ya ublay ka ritin jong ka India kala shalat lut ban penlong ya kino ki jingle niam lane ki celebration kum ka Christmas kum ka puja ka Diwali bat kum ta terter balai kini ki sit niam du ki pentut ka jinge jong kiwe hato mangi ki balong na kiwe ki jadniam hato ngi pentut se ya ka jinge jong phi hapor India balai pia bisni ya ka jinge jong kiwe phi ben burom namar ka India kam dai ka ri jong ki Hindu ndrai ka dai ka ri ka babun jat ki jadniam phim dai ban king kraw ila de ndrai pidai ban buram lam yakiwe hapo ka jing sensar jong ka sorkar BJP lane ka sorkar jong Modi imat kam longsu ka pasingan ya ki Kristan hapo India namar bunsen ki Kristan ki jusha pentut bat ki jusha thombor na ka por sekpor omdai tang ki Kristan ndrai kiwe ki kenhun rit niam hapo India ro ki sa pentut na ka por sekpor ha kini ki sit niam du fisyokumno lada ki wei ki kenhun niam ki pentut ya ka jingle niam ka jong phi kum ka to ka jingsa thang jong uto u Hindu hari Bangladesh ru kadai namar ka jingsong sit niam ka long ka pop ka kraw ngimde ban song sit niam ban penjot ki wei ban pensneu ki wei ban penyap ki wei piasnga kumno ma phi ki balong niam du halor ka jingsa thang jong uto u niam Hindu hari Bangladesh pidon em kata ka jing sosun ka jing kata akaman sim ka jong phi kumta pideban buram lam ken ya ki niam ritpat hapor India ru phim dai ban pentut phim dai ban pendik ha ba ki penlong ya kano ka celebration pideban buram lam ya ki wei ki niam ki badon hapor India phim dai ban le ruklau lane ban le rudum ban pentut ya ka jing le niam jong kino ki niam ritpat ki badon hapor India te tangkane ka jingkrang ka juga lingba ka video kublai shibun kublai shajarngu ngesai syambiang haki bepat ki video